Reverend Moderator, I balong kumu moderator jongi, bat hagaju kaporu, I balong kumu hemmen jonga. Hagajing yadai, hagajing ya jong kipor, nagaway kapor, siya kaway pat kapor. Nga ay kublay subon yapi, kumu moderator, ubalapdiang sengaw bahaya nga. Bat ya kabapila pen itu itauru hakmat jong upay lang jong ublay. Ngamdon chu da kumway pat bangan pen itu yalade. Tangkaway kalong pa. Ngaday utray jong kanega presbytery kabapdiang ya kanega sinat. Bat ngaday ru utray jong kanega sinat kajongi. Nga ay kublay ki pastor ki bayet ki jongi. Ki balalong kum ki hemmen. Bat dan ru shibon ki balong kum ki para jonga. Kat ni kidang yadon hakane gamit ka pamenta. Bat ngangait ba baro na pedang jongi kum ki pastor jong ka sinat. Ngidang yadon hadu menta. Kani kejahan mer. Kaba kentup langru. Yaki pastor yaki nongmi kmat. Kima den ki wairu ki sinat ke jonge. Hapo jong ke General Assembly. Ngidai ki pastor kiba ngi pendap ya kekten. Bat ngi pendap ya ka ain ya ka kanun kabau terayu lebu peteng halaka jong ka balang kitemen basan ke bae ki jonge ki balong kum ki kpa jonge ha ki balang hau puot jong ka sinat pidai ki kpa ki bajan ki kpa ki baklain ban psa ban ptea ban pendam yala ki jong ki khon ki kti ha ka balang ha ka jing psa ka ba kenjam sem rengkat lembat ni ya phi kum ki kmi kum ki kpa phi long om tang ki khli jong ka yeng bat ka long yeng ka long sam ka jong phi henrei phi dei ki nong kit kam jong ka seng balang kaseng balang kabarit tam bat kabakrau tam hang ne hakasla prathai pidai kinong shem ka jingkit kli ya ka syong sok ya ka syong sain om tang halaka jong ka lempung henrei ha ka jingya dai bat ki wairu kumjo kikme kikpa kibaye pidai mapi kinong shem ya ka jingkit kli kumbau blai ulatan rong bat pidai mapiru kibamat ya ka sngi ka bajrong bat ya ka senam ka balengkot haba pi pendelun ya laki jong ki kam ki jong pi hakilong yeng hakilong sam bat ngatep baki kmi ki kpa kambun sen na kabenta ki khon kim kwa bandon tang arteli ki kti henrei ki kwa bandon sauteli phikwa bandon sauteli ki kti ban penbet ban penmiang namar baki khon ki baye ki hla shakadiang bat shakaman phi ki khon kan thai bat chenrang ki balong ru ki basan bat ki balong ru ki baret haka jingyaj lenti jong karta ka jong pi to kane gade ka jing penmena ka bakrki te ka kali ka ml 0 san ad te sau san nhiều ý vậy bát cả
pi riu nhau lai pra bat kadablew lai wei sani wei kine ki penwet ya kajaka kaba ki dei ban ya pen ken ria no mentahi pi ki khon ki ba ye ki jonge wat la ka don ka por ya ka ba ma pi sai la ya ka ei ka ba mai pa i ai ka jing sneng ka jing krau henrai pi dai pat ki nong perthu bot ki bastat hakalong yeng hakalong sam karmenru bangidon la ka jong ka dor hakane ka slap perthai ya ka bau blei la tenrong ya ka jing im jong i wei pai wei hakane ka janmet ka bamenta ki umat jong ka jing kemen ki don ringkat lembat nga habang awan rong syakane ka yeng ka ba kentang ka jong blei ha ka bang ayo i yau pai lang jong blei ubadang ya lum hakane ka jeseng ka ba khatdu lakalong hakane ka jaka jong kane ka yeng mane lakalong syati syapo jong ka yeng mane lakalong ru syabar ya kane ka yeng mane karmen skam bawatla kajaka kambiang na ka benta jong pi namar kalong kajaka ka bekhem pilahab ban syuyang ru karmen skam bakane kapor kan long kapor ka bakentang bat kan long kapor ka bangin yo ya ka kubor ka bakrau nakane ka ktien ka bakhoj ka jong ublai ngai kublai lang yangi baro akane ka janmen la kalong yau pait lang na kasinat la kalong yau pait lang na kiwairu kisinat ki jongi ngange bat ngada tepro bapidang ya don shibon na kane ka janmet ya phi ki para bangai bai na kiwairu ki kenon malang ngai kublai lang ya phi baro haka kerteng kabathiang tam ka jong utrai jongi u Jesu Kris ki para bangai bai baro kajing kublai ka bakhaddo kalaj sya kabalang lingka kabalang kabala ibet ya kaban penyang yang kane ka janmet ban syane ya kane ka subjek ka bakrau ya kabalang kalabu hakmat jong ka sinat bat ya kabaka sinat do kala menjur ya kane ka subjek ka bakrau jong kabalang lingka kublai shibon ya phi kum kabalang nado i pastor kitemen basan kirangba balang kikmi kikpa kikon kikti kibasan bat kibaret ublai unang kerku yibi lengba kane ka sinat penang ya yo bor shu ya ka bor ka batmai haka jingyaj lenti ka jong phi kane ka subjek ka kane ka met kombala pensngau dai secretary jonge kombala pensngau dau moderator jonge ka subjek kalong ka jingaj ka banes kam hapdeng ka perthai jong ki jingkala nganem ong ko para bengaj katno kajing krau jong kane ka subjek kajing kabanes kam hapdeng kaperthai jong ki jingkala ngam tep kat nongot ki khot jong kabalang lingka ken don ringkat bat ngi hakane kemet
Kiba pilaya bo, ya kane ka subjek ka bakrau, haka jing perkat ka jonga. Banya snok tiringkat, bat ngi kumu pajlang jong ublay, bangin ya paj ya ka, kum bakalang. Ko kidkot jong ka balang umlingka, bat baro kumu pajlang jong ublay. Ngan ya thu hok ya pi hakane ka janmet lai benai ngampat penkre ya kane ka subjek tang bangan suat ya kadau balai baka balangum lingka kabu ya kane ka subjek lai benai kasimpor ya nga kila ban ong tei pastor basmat perkat ba shisha tang bangangan wat ya kadau balai baka balangum lingka kabu ya kana ka subjek ngas ngau ya ublai bah ka bakado ngayo ya kadau bat ngangai bakata kadau ka bangayo kan ya beng bat pi kum ka balang ya ka bangan ya thu ya pi hakane ka janmet kajingai kabanes kam hapdeng kapertai jong kijingkela balai ko balang umlingka pibu ya kane ka subjek habang ngalawat ngalasyam kadau kalong baka balang umlingka kaladai kawai na kibalang kibarsleme hapo jong kane katany ngala banong kabalang umlingka kadai kameirat hapo jong kane katany kabayar kawai na pedang ki meirat ki bala temen kabayang hapo jong kane ka khwan kabayar hadukan ne kane bat day nakatagadaw bakalalong kum ka kemirat nakabenta jong kilong din ngas ngauday badai nakatagadaw bakabu ya kane ka subjek kadau kalang baka balang umlingka kalamat ya kijingkela kibakrau hakine kispa snam jong ka jingyai lenti ke jong ka ngitip baro katkom tiei ibala penkre ada kabalang kabakila ai na kabenta jonge kabalang umlingka kan sarakhe ya ka jingdap sispa san pausnam kaladai kameirat hakane katany kabakila khot katany jong ka jingkela Totep bakane katany kabayang ro kasinot pedang kajongi menta kadai katany kakhwain ba kaklau ba bat kadai ro kalhu jong kisnayap ki bakrau bat pioi ngidon menta hakajingkela Kadno teli kikerteng kila kela hakane katany bakane kasinot bat kabalang umlingka kayang kakerteng kabaningkong jong kane katany ba kabakrau kadai kasulong hadin kawan kasilong hadin kawan kayeudo hadin kawang kasilong ngamtip kane kakerteng kabom dadon mining ba kane ene em hakarta jongi kane kabalang kayeng hakabakum kata kajaka
Badahabon teli kijing kelah kajing yat lenti jongka. Kalas ngaudai banbo ya kana ka subjek. Yo bamangi kum kilong din ngin sulong tang kum kapuriskam. Lada kabalang kambu ya kana ka benta. Hapo jong kana ka met. Bat nga ay kublay sibon ya kabalang lingka. Kabalang kaban sarake katta telikis nam makajingay lenti jongka. Ngadas ngau kemen, ngadas ngau ngo, ya kane kabalong agaju kapor, kum kabalang kemi aga presbiteri kajongi. Ngalayo ya kalat, ya kaba, ngan ai, ya kajinggerku kajinggerdo, ya kabalang lingka, kaba, ladon ya kaskul, kabala kenjo, sispa san pausnam. Daina kata-katau, bapi kabalang, pibu ya kaneka subjek kabakrau hadu kata-kata. Ko balang lingka, ya kabapidon, hakaneka sinong lingka. Ki balang, ki babon, ki basdang na kilom, ki basdang na kimau. Henry kane kabalang, kasdang na Kami na gane kabalang. Lengka. Kane kakerteng. Kane ngangej baro piatip. Nganem batay ka kamot kumno balay ba kane ka sinong kayo karteng bat balay ba kane ka balang kayo karteng henry ngan suong tanggaway lingka kaday ka kabadon lakador kaday ka kabadon lakanyom kata kaday ka lingka. Ya kabamapi kabalang piyo ya kakertang kabayang hadu kinagisngi. Kita kidai ki ki bakrau ha kanegari jongai. Sahadin san snam riu snam ngin sayo ya kasinot syashiliang nakato kajaka kabang yadon mene. Ngin sayo syatay. Kabangi katan siliang tang batutip piru syane pidai katan siliang mdai tang mangi pin siliang yangi bapidon nang ne nda pilawan nang tai pin siliang sa sine Ngen sayo ya kasinot siya katay kajaka bat siya katay ro watla kanlong agaway kabalang henry hang taru kum ka lingka kadon kaway ka kabadon lagador bat kata kabagikot ka koy kine kidai, kibadon, lakador, ya kita, kibriu, kibalaklat, nakanega slaperdai, kibombet, kibombiang, hakajing jongki, hakabiyadai batlau jong ublay. Kine kin penyolat, ya kibakum kita kibriu, bakin yo banyu ujat, hadwar jong ublay. Ko balang lingka hakabakom kata ka harot jong kata ka lawan si ya kalama jong ka gospel harot jong kata ka gospel kalawan si ya kalama bat kata kalama kabala jandap sisa pa san paus nam karta
Dai na kata kadau pibo ya kana ka subjek menta kamit. Namar baka balang kaladai ka way na pedang ki balang ki bala herta ki ban ri ki ban kedop ya ka jingat kat hadu kane kapor kum bangilong menta. Karman skam mapi ka balang pilas ngauto ya kata kador. Kamot ayo lingka bat balai balasi ya kalama jong ka gospel hapo jong kane ka juga kane ka subjek ka banginya keren menta kamit kadai ka subjek ka ba ngan syem bakalong ka subjek ka bakrau bandadai hakikin sport bandadai hakikin yale kai football ngila ban ong bagane ka subjek kadai ka hat-trick na ka benta jonga hat-trick na ka benta jonga lightly kidon ki bakrau badya kane ka subjek la kalong kumno ngan syem bakade ka subjek kabangila abanong kalalong kompleks ya kajengem jongi bathin yoi hangne kidon kikenten kibakrau hadu kata kawai ka kenten kadai ka jingat kawai ka kenten kadai ka pertai bat kawai ka kenten kadai ka jingkela dangdon ki kenten ki bakham krau ye gine dangdon nem ki kenten ki bakham krau ye gine kawai kadai ka jingat kawai kadai ka pertai bat kawai kadai ka jingkela phidang don ka kiwai ki kenten lada phidang don ngan sa ai nomor phone saya phone lem yang kine ki kenten kidai ki kenten ki barat ba hakasla pertai bat kine ki kenten baro lai tli kidai ki kenten kom ki nong song shnong ki bala rim tam hakane kasla pertai hakane ka yan ba kabangem kine menta baro lai tli kila song shnong hakane ka nget ka bapelun kila palat menta riu hajar senam lapalat ya kan reu ajar snam kat kom ka jinga jonge kom ki khon ki jong ublai menno la thau ya ka perthai katno kaladap menta haden bala thau ya ka perthai ladon ru ka peredan badai haperedan ha kabalaka ya ka jingat badlaka ya ka jingkela pinyo i ka jingat ka banongkong ka donaka bad ka jingkela ka banengkong ka donaka kata kidai kine ki laitli ki kenten ki bakrautam ki bangalaong ha kane ka por kane ka subjek kadai ka subjek ladangin keren ya ka kane kamit kan khura ya ka perthai barogawai kane kan khura ya baro kiliang jong kacing em jongi kan khura ya baro kirukom em kane ka perthai kajingat kabane eskam hapdeng jong ka perthai jong ki jingkela kine
ki bangan bu hakmat jongi hakane kamit kabaneng kong kalong bangan keli na kabenta jong pi kalong kat no teli ki perthai ki don hapo jong ka perthai kat no teli ki perthai ki don hapo jong ka perthai kat no teli ki jingai ki don hapo jong ka jingai kat no teli ki jingkela ki don hapo jong ka jingkela kita kedai ki jingkeli ki bae hanrai ki basok yang bat yo pi ya ka bangin jubab yo ki pioi menta kane kabayat rengkat manga bat mapi hakane ka perthai kai kita ka perthai kai ka perthai kalong kumno kata ka perthai kajubab jong kiwei kijaj benriu kan ya per na ka jing jubab jong ka jaj benriu ka jongi kidon kijaj benriu ka perthai ki bajubab ba ka perthai kalong ka bapelon ngiru ngidon ki bajubab ba ka perthai kalong ka bapelon henrai totip ba ka jing pelon jong ka kalong ka basau dong kata ka dei ka perthai kajeng pelon jongga kadai kabasau dong pikiran ya kai pinjin dalaong saudong ka perthai nen yo ong no ne pelon ka perthai kata kadai ka perthai ka bangingiem kane ka perthai ka bangi ngiem kadai ka perthai kari jong ki bayem ke ba pen kre ba ki dai ban yop ka ba phla ka perthai ka bangiem hakane ka perthai ka bangi ngi yem mju sha yu bayap ne yo don ne selain umkra ubayap ru uyami lang sedukan sya judan kane ka perthai ka bamot na ka benta jong ki bayem bakin praktis kumno banyau kata kadai ka perthai kane kadai kata ka perthai ka bangi ngiyem ngiyasyong ngiyasa bat kadai hakane ka perthai ka bangi ngiem la penyaj da ka wei ka ba kraubor bat kata kalong kapor ublei ulabu knang ban sensyar ya ka perthai kadai kapor kadai kapor mdai kamit mdai kasngi umdai ubnai umdai usnam henrai labo ya kapor kum kanong sensyar badai namar baka sensyar kapor don shibon ki perthai hakane ka perthai lada kapor kam sensyar tharai hadu menta ka perthai kan don tangkawei dai namar baka sensyar kapor kakabun teligi perthai hapo jong kane ka perthai ka bangingem banginnya praktis ya lade hakata ka perthai bangin la chakawai ka jaka ka bom sensyar syu da kapor pi hang ne ta kapor bet ka penia jingi pinwan pun kendu ban nga lano lasyai kapor kesensyar yang apa di pi nginya praktis ko para bangaj hakane ka perthai jong kapor banginya penkre ya kata ka wai pat ka perthai ka baklempor dalami nang ne
kadairi jong kasinat pedeng nyin hap ya ino sene kadau kalong syatei mdon porsyo daim dai nen yara lang ne katu kadayari jongi syatei nyin ya pej hau benai april don program seno kapor kalayap ha kapertai badai namar kane kapor kathau ye ki bon ki perthai kathau ye ki babon ki jingai kathau ye ki babon ki jingkala kata kadai kane ka perthai ka bangi ni ka bangi ni syong ka bangi ni sa badai na kata kadau bangiyo ya kane ka perthai hapo jong kane ka perthai kum bangi mentah kane ka perthai don ki baong ya kane ka perthai bagadai ka planet ka perthai jongi Henry to tip para bengai ka ai ka kerteng jong kane ka perthai ka bangi menta ka bala sensyar da kapor ka kerteng kumno na ka perthai ka bangi mengi kai ka kertang ka bapura jong kane ka perthai ka bangingim halaga jong ka kertang ka baki kiri jong ka perthai ki ai ya kane ka perthai ka bangingim ngi kikmi kikpa ngi jupen kertang ya kane ka perthai ka pamenta ka perthai ayusha kane kata kadai ka kerteng pura joka ka perthai ayusha kane habayoi ye ki kon habayoi ye ki jingdia habayoi ye ki no kino hamne hakane ka sla perthai kata kadai ka jingkeren ka jongi ka perthai ayusha ka bakum kane kata kadai ka perthai ka bangi ka bangi syong ka bangi sa ton ya kuat no ya ka perthai ka ei kane ka jingai ka ei ka jingai kat kom ka jing ngau tho ka jingai ka dai ka kti trai kam ka jong ublai hang me hakasla perthai kata kadai kajingai kadai kata kabam judon kano kajingkeli kabam judon kano kajingpen shisha namar bakadai kajing shisha kata kadai kajingai kan mau habangi don kajingai nginem don kajingkeli don jingkeli ka jingai don dangayap 2000 dok bej na don bakali yap le yu nu breu kadau kalong bakadon ka jingai kam judon jingkeli kanem kuaru ya ka jingpen shisha namar baka jingai kadai ka jing shisha batotep baka jingat ya kane ka perthai wumdai satia tang mangi ki breu ki badon uksoj ru udon ka jingat ungat ong ka ktien ka jong ulai kane ka jingat kadai ka bangi ngidon ka jingkermen ya ka bom yoi bat ka airu ka jingsyai ka bapaka ya ka ei ka bangi ngkermen kata kadai ka jingat nang ne sesurak kayo i biang tangba ya kata kajingat omla satia ya kapan pej dakine ki khmat ki baken jabreu henry ban yoi ya kajingat khabrep ya lagi jong ki khmat tang ki ba khabrep ya ka khmat ka baken jado phin yoi ya kata kajingat ka bakrau ka jongi
Tetap ko ki para bangat ba ki briu ki bomdon ka jingat lane kita ki bom ngat ki don shibon ka jingat. Wat ngau pelamo. Nda pia kendu yau briu bom ngat. Wat ong ba day bom don jingat. Henry tu bom ngat udon shibon ba ki jingat. Ni ki Kristen ngidon kawai kajingat batla datam ngila bakla utapat ubre ubom ngat udon shibon ba kijingat pio iya memperlong Kristen rengkok kami uyong hasurak da kawai kajingat ki kakmat kadiang da kawai kajingat ki ka kemat ka monda ka wei ka jingai ha POE kata ubom ngai udon shibon ba ka jingai kata ka dai ka jingai ka bangin ya keren mentah akan kami to tip ko ki para bangai ki baik ba ka atiar jong Kristen kadai kane kejingat ka bangila ban syam na kakten ka bakordor ka jong ulay kata kadai kejingat bat sa kawai pat kalong totip para bangat baka jingat kadai ka kemitrai jong ka jingkerman balai ka rungingat namar ba ngidon syakalenti jong ka jingkerman ngilej banyak thong ya kano ka jingya thong ngilej banyak le sport ya kano ka jingya le sport ong ya le football ngi ki pastor bat kino ki player ki balapau ha ka perthai wat langi latikna bangim nangru dang don tapi kejingai dang kermen lah ka kermen kadau kalong baka jingai kadon hap deng jungi tang kawai ka basyai ka banga nganbu kai kata ka jingai kalong ko para bangai balai pidon katamet hangne balai kat kane kaler balai pidon hakane kajaka katamit bat ka jubab kalong kadai kajingat kabapenla yang abad yapi bangin don hakane kajaka hapo jong kane kajanmet namar baka jingat kapen yoi yangi ya kata kajaka kabangim syam yoi daka kemat kabaken jado bat ladangim don kajingat nginem don hapo jong kane kajaka ngat nganget piatip ha ya kawai kajingat thu kana kata keempat da Islam kadon hangtai hari Amerika kawai kemerat kaba compare kameran bat kata kameran kaba kiri ustad ru ki klem la ban ai kertang kaba yadai dur kata kameran kabala ban kenti shipoput nang ne hang tai kadang jom kata kameran Henry ka balengo kalong balari hakawai kapak hari Amerika bat ya ka kenro jong kata kapak laker sauput he kan jom sipuput ya ka jingker kadang sukba kat baunong Amerika pat uker tang sauput kasa hang ta khat san snem mentah kampat jom 4 jom hadu mentah. Tip lano kan jom tip. 4 jom. Kira ustad, kila pusan, kila perkat, balai bagan gamrat, kabala ban rengko sipopot. Tang saupot, kam syem rengko la sausnam.
Om don mano ubalala ban jubab ya kata. Henry hakawai kesngi kawai ka kena skol ka badang kendai snam karta kalatip ya kata ka kana syapang kata kamrat bat kata ka kena kalabu kerteng ha kata kesngi ya kata kamrat bat ya kata kamrat lapen kerteng da ka kena ka ba kendai snam da ka without faith. Without faith, daka klaim jingat, klaim jingat. Nomor ka jingat, kayoi ya kabangim yoi deki keman. Henry kane kabapli, bakam don jingat, kam shem yoi shalendet jong kisau podru. Yoi, bandadai baka yoi lupa siapa. Kalau rengkok nadu meno, bakam yoi, bat kane kakerteng kane kathadu kine gisngi kibamenta nganem batai start namar bangampat poi alade ladadon napdeng jongpi kibalaya poi saya lepek ya kata kamrat kabakerteng ka without faith saya lepek kata kadai kajingai bat kai kane kacingkela bat tetep ko para bangai haka pertai baro kikela bat tetep kabom kela haka pertai kadai tang kacingkela piju syam kacingkela kela taruh apa ai nomor phone ni tang kajing kela kabom jukela hakane ka berthai ka bangingim kata kadai kajing kela batete bro bala dadon kibom kela kadai pan kajing kela klem kela kadai kajing kela nganadu menu ngam kelah ngadai pat u kelah hi kata kadai kajing kelah saya wat mapi ki ai kita kikam ki bom kelah handrai kadai kajing kelah bon ba ha kajing em jui kawai kalong ba to ngin ngau tho ba kita kinong song sinong hakane ka perthai ki breu hakane ka perthai ki bakwa ya ka jingkela ki dai ki breu ki bakwa ne skem ya lade sawat mo ya kita uno breu ubakwa bakan kela udai pat ubakwa banne skem ya lade yala dem kuat gelar. Saya wat ya kata kadai ke meaning jong kajing kela. Kuat baka pertai kan kela Henry ngakua yala de bangan skam. Kenang bangan yo banpen kela. Kata kadai kajing kela. Bat sakawai pat kalong kajing kela. Kabakela hakakti ka jong ublay kam don jingma ai ladangi pule bnia ya kakten ka jong ublay ngin yo ya kasabut kino kijingkela kibakela haka syempri akti ka jong ublay haka slakti ka jong ublay kam don ka jingma ya gibreu kajing kela kabakela syabar nakane kak sangti ke jong ublay kapu kajing jot kabakrau ya kane ka selah perthai
Ko ki para bangai bayet kita kidai ki jengmot jong kine ki kenten ki bakrau ki badon hapo jong kane ka subject bat menta pat kalong ki ai ken kita ki jingkela ki bangi ngibat hapo jong kine ki sngi ka ai kita ka jingkela kat kibor, kat ki thmei ba, hakane ka perthai, ki don, kine, ki jingkela, ki bakrau, ki bakdop ya shibon ba, ki jingkela. Ka banengkong, ka jingkela, ka bakrau, ka balapenlong hakane ka perthai kalong, ka sain perthai, lane ka sensyar khadar. Kata kadai ka wei, ka thmei ba. Kabangila banong ka politics kata kadai ganong wanra ya ka jingkela ka politics lane ka sain pertai kadai ka medba ka bakrau ka bapen kela hangne ka sela pertai ya ka perkat ya ka perdain jong kibriu kata kadai ka jingkela ka bakrau kadau kalong habangi yoi hakane ka pertai ka bangi ngiem ka jingmot jong ka sain pertai kala ya pher bat kine kisan phau ki henrau phau snam ki balalai no para bangai baye kane kadai ka thmei ba jong ka jingkela namara kine kisngi pin yoi ya kiri jong ka pertai kila penkela ya kane kasan hima sima hak sensyar hak kadar ke jongki bat pinyoi baka politics haki bakom kine gisnge kapong ya ka ju ka sut henry kak pher kirong kapher kirong tang nakarong kalala aban weng ya kacing mot ya kacing perkat tang nakaban takarong kala aban weng ya kacing bo tingkai ki babon jaj ki bayadai bat kalong beriu bat kaman beriu pioi ya kata kacing kala ka bakrang haka sensyar haka kadar kane ka sensyar ka kadar hakine gisnge komba pioi menta Pioi menta kane ka jing sensyar mdai tang hakari India jonge hanrei hasau dong kiri jong ka pertai ka politics lane ka sensyar kadar menta ka kuwa bot na ki badok ka kuwa spa na ki bayo kata kade ka jing kala jong kane ka pertai wat len ya ka jing sya hakari jonge ka badang dok katno kan la syan kane ka sensyar ka kadar wada kari Amerika kari kabala im halor jong kaspa Henry kadang dawa ya ki bakum kita kane kadai kanong pen kela kabakrau tam hakane ka sela pertai manchua lada manga ngakua bangandon hakata ka jaka bon sien ngong bangan IT ala ka jingim naka benta kari kat nungut kinong sensyar ki balalai no kilamat ya kacing akacing em tang nakadau bakin bu ya ka sensyar kadar ka babet ka babiang ka babet Henry minta kane kalanang hirdor kane kalanang hir Om syu yalade menta ka sensyar ka kadar kam dawa yanga banga ngan IT na ka benta jong babon balang Henry kane ka sensyar ka kadar menta ka bu yau babon balang baun pha na ka benta kari dai na em kata bu yau pai ba bau dai ban pha yala ka jong kari baun mat ya kacing na kabenta la kacong keri kabau syong sa kata kadai kacing kela jong kane kesensyar ke kadar jong kane kecuk ke bementa
Pajak kiri jong pertai. Para bangaj bayet. Totep bakane ka senjar ka kadar. Hakine kisngi ke pamenta kalong. Ba ka senjar ka kadari. Kam jungai jo. Ya ka ei ka pamakahi ka keren. Kanungut mentah. Ka senjar ka kadar. Kadang ngej yelade. Kamla syu ban ngej yelade. Kadau kalong halor jong kine ki jingkela ki bakrau ki baka kamat. Sensyar khadar mentah. Pet kiri ke pertai. Pinyoi. Bakam don syu dakum weipan. Kayoi tang ya ke next election. But kam yoi ya ke next generation. Ngayoi tang ya ke next election. Ai kilong din jungi kinmat ya ke jing tang bakane ka kejat ka bangayeng kalong ko beskam kata kadai ka jing pengela jong ka senjar jong ka kadar. Dai na kata kadau koki para bangaj bayet ngin keren ya kajing sisa. Uno, ubreu, ubabha, ukam pernai, haka senjar kadar ban ya hayeng mene. Kinyaj na am ya kata. Ngala pernai katne hayeng mene. Hatodon manga haka senjar kadar. Dam pernai biang dak muai lakum basyut do stil hiken dai na kata kadau kane kadai ka jingkela ka bakrau ya ka ba sensyar ka kadar ka wanra baik kiri jong ka pertai pilayo ilot ka ei ka pamaki kidon ka ei ka baki kidon. Ko ki para bangaj ki baye ja pet ka sensyar ka kadar kalong kumno hakiri jong ka pertai ngi kerman ya kai hakiri kraubor menta ka pertai hakisnam ke baladap kari Amerika kaong ya kari Rusia kumno kaong kumno Godless city. Kanong ba kari kabam don belai. POI mentadang artayo. Dia ayo uputin wong yau tram. Kari kabam don belai. Kari kabom don belai kadau kalang namar baka senjar ka kadar ka kelas tet ha kategori POI kai ka badon kai ka baki ki yomat kai ka bamaki ki pas ha ka parlimen ka jongki kat hadu bandayo bat ya kata kekerdan kum kari ka baklem belai ka senjar, ka kadar, kadai ka wei, ka benta, ka bakrau, hadu kata-kata, ya ka bamangi, ngidai, ya ka bangin pej, haki bakum kini gisngi. Bat pinyoi, kita kiai, ki balarai, da ka senjar, da ka kadar, kadai, karai, ka batu, ya shibon ba, ki mensim, ki bakordor, hang ne ka selapatai. Sibon ba? Bat kita kiai baro kidai kita kibamangi ngin perkhat kum kibangai hakajinyai nanti kajongi ko ki para bangai bayet phen yoi ya ki jing ki bakrau ki bakasan syar kadar kawanra akiri jong pertai Pipule ne ham,
Pipet nem ya ka jing plasya mensem jong kawai ka kena anang tay nagari Israel ka baladu no ya ki kemi ki kapa. Pipet nem kat no pin ka do anut jong pi lem da pi jau mat ngau breu uba do anut hadu kata-kata. Yang asyatai la ya tip du do anut. Ngam juyam nga. Obat penmi umat nanga telah sitom lakum ka eitip. Ngam mi umat. Ngasngap ya ki kubor ki bala plasya mensem da ki kon lanot ki bala lanot kop da kata kabor bagane ka pertai bat ki jing senjar ki bala penmat ya ka jing long kun swat ya ka jing long kun rangli ki umat ki jau na ki kemat. Ngam don ay syuk menta ikon ibaret ibadang rius nam nyaus nam minong ngalado no ayay may pa ngalado no ayagiman ki para yaki bahiyeng ki basam ngalong marway hay ki bakum kinigisngi kat nungin la bansyan. Kita kiday kijing penkela hakasansyar kadara kapertai. Para banget sakaway kalong kasansyar kakadar kalalait no bat ngiyo i menta yakaway ka jingkela ka bakraw bat kata ka jingkela kalong ka imlang ka salang ka bangikot ka social ka bangiya imlang salang ka pertai. Kai ka bakta ya ka jing ya imlang ya ka jing ya salang ka jongi ka pertai kumno ngilong hakane ka pertai ka bangingim kai ka jing iki para priung idon ngi bat ngi ka bakham bha ka dei ya ki lok ki bom don kam ya ka jing ya rap Yaki paralok ki bom judon kam jingirop ngi kam yaki ban yaki lok ki badon kam yaki jingirop ngin len yaki jing sisa haka imlang salang jongi hangne ka sala pertai ngadang sengap yuwe urang ba ubakren tipi ru ngatrai pia sengap tang ba le se yo ba Pimdaya pensyongdor Ukren ye gini ginte ngayeng hangne nakabenta kari bat kajaj benreu ngadai ubreu ubanga lot yaki para kasi lajong laki kano kajingem ngam don iwairu ibang isi ialah kajong kajaj benriu hakajing jonga Henry ngatip bakidon ki para kasi ki bom ya ki para kasi ngada isi iap piau bakumuta kata kada kijing perlasum sim ngai lot ya ki kasi bro Laki long kano karukomem ngai tina kabenta jongki tang bakidon ki para kasi ki ba isi ya ki kasi ngada isi yap ya ki tawe ju kasi bakumno kata kadai ke imlang kasalang ka jongi kayem lang kasalang ka jongi hakibakom kine kisngi hangnungin ya wat ya kejing map gini kisni namar ba kejing map kasyong tang hikikti ki baklain bor don jing map hanga warit lejong na yau trom ngan map no ya pi mo em tang hikikti ki bahe kajing map hangi uberia kajing map kasyong hangi kalong tang ladau he ngan map dem dai yasyo arngot ki
Pensyoi ki kena arngot kena samla ya kerwit mo ya kerwit. Ndala ya kendo uwe longkot kat ne uwe jorong kat ne. Bolongkot uang ngala mak pi kadau kalong bomnut. Pi kata kadai ke imlang kesalang jonge gini sih. Bomnut kata kadai kaimlang kasalang kabala syongper hakibakum kini gisngi kai kecingnya dai jonge para breu hakane kepertai kom ki bangai kom ki khon ki jong ublai langi long kamlo langalong kinong wei naga benta jong ki para breu ngilong ki ai hakini gisngi keli ya lade Aya, kane ka pertai, kabakat kane ngalong na em kamlo. Ya ngalong penban unong wei naga benta jongki. Kata kadai ke cing dawa, jong ke cing kela, hang ne, hakayam lang, hakasalang. POI mentah. Ngiya keren ya kai. Nge kasinat ngidang ya keren kumno bangin ya rap ya kita gibreu ke ba ya kendo ya kecing em ke bala hap syaki drugs ke bala ya hap syaki ne gijing de ke ba penbu aj kata kade gijing keren ke jongi Henry kayem lang kasalang jongi kakela daga kongpong hakibakum kine gisnge kabom ya dai dor syo bat kai kabaka kten ka jong play kaya tu para bangai hakasinot kilong yeng baro pilayo ya kakot kabala tho kerpang da kasinot ka jonge kabapin pule klem kain dor na ka benta jong pi Pilayo pediang habaro kiyeng Kristan la pila pule ne em yaka kumbakalong day na kadau jong ka imlang salang hang ne hagasla perthai nang no kami kawai ka kerteng kabai jeli hang ne hakapor kabangingi em kat hadu badon nakikon jong kari ki balara ya kilamayong jongki tang nagadau bangi persya hakaim lang hakasalang tongin ya kot menta hakata kaim lang hakata kasalang bat ka wei kalong hakane ka perthai hakajinglong met ka jonge jia ayu ka perthai menta langin pekai ya ki khubor Haki mobile phone jungi ngin yoi ya ki jing pela ki bakrau ki jing kela hang ne ka sla pertai kila bandai ki bashisha kila bandai dai ki bashisha Henry ki jing kela hi kisa ki jing kela Piyoi ya ka jingkela jong kane ka sla perthai ka jonge kane ka sla perthai ka ba aibam ka ba aide ka ba long ka kmi na ka benta jonge ka kelalong kalanot kane ka perthai ka bangiem ka bangikhat ka physical ngiyoi bakalalong kalanot ka bakrau ya kejing im jongi hangno kata kalawai na kabenta kine kikon ki bedang bot na den jongi para bangait bait kane kine kiai kilong komba kilong ban yoi menta kajing keustat haka pertai habaro kiliang lengka ngadang ong meneh hakawai gayeng hakapor bangidang ya kena samla bangi kasnong lengka komlong kumne ngimju kham yo i kiyeng hakasnong jong pi lengka bangi ngiawan yo ngiawan hat nakane kasnong jong pi kiyeng kisem jong pi kibaret kisyong hatrai jong kisopo nong klau menta kalalong kesorba
hakane ke jaga kata kade ke jingkala haka bormet kabangingi im hakane ke salah pertai kajing longsor jong ki jaka nong kendong kamdai setia hakata ka jaka bala buhai sinong tangda kibriu henrei la buhai sinong ru rengkat bat kijing sneu jong kane ka pertai ni setiai sesilang menta ni lanang keu seperang kaladon kijing ma yangi ni la thap longsor te kumba blok kali hamot peran ngi setai la blok kali tep katrok ar hajar simit ke yadon urunga ulej na surok ubri ulej na sakau kata kadai jingkala ka bukrau dai na kata kadau bangi persyang kat kapala bangin yo ano ada ka shortcut kane ka panuan na umyam hang ne kermen ladangin long sinot mengi setai ngin yo ya kata ka wei pat ka jingkala ka ban ya rap ya ka jingim ka jong ko ki para bangai kata kadai ka jingkala ka bala wanra hakane ka slaperdai damangi kum ki breu ki bayem hapo jongka rengkat bat kini ki jing start jong kane ka jok ka bamenta kane ka jing start kala khuralut kumba khura ki wei ki jing start yo breu ngiru da ka jing start ngi khura ya ka perthai pinlai ciki hospital mentah la khura lut em breu dam khura ru kwa khura em ngi boro tangkat no breu kumba ong itu wei nga khambun hospital banya hayeng yale yami pun kerteng sadaka yeng mei kharu ya ka hospital kajing start kabingiyo dia kata kadai kajing start kabawanra ban penkela ya kana ka perthai ka bangingim kajing start kabamangi kikon ngila ailot kat kabadon la kane kabangi ai kan bat na em ya kajing ngai jongi menta ka ai kajing start ka perthai ka bapikwa pek kini kiji kilaya ap man kasnem suji siji kha kita kiji na kiji 2 sigi 3 na kiji 3 sigi 4 na kiji 4 sigi 5 sigi 6 sigi 7 ter kin sami kilanang kha ka ne ka perthai ka basta Piyoi menta ubreu dagane ka jing start ka bakanja perthai don kamshu ya kane ka perthai ka bangingim ngam phi ki badang em hakasinot pedang habaki kon ki yo shuti ngielait bam khana shadam sai ra di tipin shati pitip kiri ki balakiu seberang lej bam ja pengat syaumat syaki wei ki planet kalau long bit yang ni planet yang ni teu dei hadam sait syatei banya lej kai syatei banya kam ye ki jaka Ketu wei kesenam, dang don wei parlok jonga nang tai nari jantia, uba phone kai yang udah uba rius pai. Uang pastor kadon ka wei kat karna kal kata katerwadi ya kajakahu benainya tet. Perkat adu kata teh. Ngong garam na katan, ong nyau hajar. Ngong kata tengah don kabai tho te ban lech chatem don. Don bay gali POE kita kajing start ka bangingim
Lasus ngau kum bakalong kakam denda ya kecingim jongi kibreo ka pertai handrai kane kecing start kabalawanra ban pen kela ya kane kasla pertai ka bangingim kadon kejia tengku ka bakrau bat kecingait ka bangingidan ngangait baro piyatem ya ka project ka bakrau ya ka basibon teligiri ki balayasang hakine kisnam ki baladab ban ya lej ban ya jit briu ban ya lej sa junom hawai na pedeng kimat pedeng baro ngi yatip ya kata baro piyatem nyaungot lajet ki khon samla na ka pertai bakidai ban lejsa ban penbiang na dong sedong ban sa syawai umat beneng ubakila lejteng bat kin nemwan phaishu artan syakane kasla pertai habang iyo ya kabakum kata ka kubor kanlong ka kubor kabapot nyang kenja baladadai ya ki khon jonga ban lejsa junom syakawai pat kajaka ban penbiang nadong syadong daki billion la pelot kapisa bakan biang kabam na kabenta ka jing im jongki hang tai ngam tip kato ko project kabakrau alada kamdon kajinga tengko bat kajinga jongi kum ki Kristan kumno kanlong hai ki bakum kini kisingi Kitab bagawai kakon samla kabala syajit kerpang kata ka project kadai kawai kakon samla Kristan nakawai kabalang hangti hapo New Zealand kane kan sami ina ka perthai ban lejsa junom syawai padumet benang pila ban mudur ya kata kakon Kristan tang syula bena ya kata ka kubor ki temen basan ki pastor ki bapek ki bajungo aya ka balang ki hab ban perkat kumnongin le ya ka khon jong ka balang ladakan lej bansa ang tai le omno kan sami jendat nang ne nakabalang nakayeng kesam kan lej syakawai ka jaka kan nem wan phaishu lanuru kaingin le ang wei urang ba jong kabalang la kumno hakas ngi bakami dai bantit bajayau tagadai garai tit bajayau miim teh kan kelihi maka mano bayau Hey. Ang way urang ba kaladai sisa namar ladangim transfer ya ke kerteng balang deh da transfer kerteng balang tentit bajaya pleyu syateirum don balang kaladai bait satang katit bajai kata kadai kecing tengko ha kaba ngi kum kabalang ngimat hakane ka pertai jong kane ka jok jong ka cingkela e kum bakane ka pertai kayat la ka jong kalenti henrai tetep bakadawa ya ka jingat ka bakrau ha ka jingim ka jongi kaba kawai kalong kawai ka jinglong ka jingem kaba kenjaman sem spiritual ka jingem kaba kenjaman sem kai kaba ngidon hagi bakom kene gisngi phiju perkan Utrai Jisu wang to khilait syaka pertai to yalap yaga gospel dapen long senran bat dapen baptis ru yaki henrei ka ke jinglong mensim ka bapio I ka ne ka pertai kai ka jingkela ha ka jinglong mensim menta om syu bangin lait syaka wai ka pertai Om syu bangin lej syaka pertai ban penlong Kristan ban penlong
senran ya ki benriu Henry menta ngilech ki balang ban pen lam weri ki pio i kata ka jinglong mun sem ngime nala ka jong ka yeng bangin lech syakano kano ka balang syaki kon jong ka balang ban pen lam weri ka jingmot jong ki syu bangi ngidon kata ka mission bangin yalau ya kekten ka jong ublay kata kadai ka jinglong mensem hakine kisngi kiba menta bat pen yoi hakalang saudong jong ka perthai wat kirat ba jong kiniam kila pen bena dak hongpong ya kekten ka jong ublay piyoi kita piyos ngau ya kita Piyos ngau ban kini no ya kai kabau belai ulabo na kabenta jongi gibriu hakane ka pertai ukpa unlong ka kemi unlong ukpa kita kiai wat kita ki bakrau bor ki penbena syaka perthai kabalong kaba persya ya ka hukum belai haka jingem jongi kum ki breu kata gadai ke jinglong mensem mai ki bagum kini gisingi ka jinglong mensem kabawan ra penban ya ka jingya paj ya ka jingya pra haka long yeng haka long sam ngis ngau he ya ka jinglong ka bagen jam mensem Henry ngis ngau khoj yala de hakane ka perthai mentala don ki para bangai jongi ki baduai kim tre shu ban ong unong pop keju berkat ya kita ban ong ko trai tomap ya ki pop jonga kalabean ya ki kata kadai ke jinglong ka bakin jaman sem ma gini gisngi kiyeng ka nongrem bau Jisu ula sait da kasnam ka ba koridor haulum Calvary balay ngindang pop sngew kumbatang shu sait u Jisu ula shu thea be jing thea klem le kam shu kenjat ya ka kemi ki khon malakas nyin da duwai mlong ban ong ngau nong pom kita kidai ki jinglong hangne ka subject ka kedau na ka benta jongi ka jingai ka banes kam ha kine hakane ka perthai hakine gisngi jong kane ka jingala ko para bangai bayet ngilayoi yakine ki jingkela ki bakrau ki bangi ngimat nakawai kapor syakawai kapor kai ai ka bapipusan kai ai ka bapipi perkat kai ai pi perkat katne ki jinge ki bangi ngi yakendu hakane ka jingkela jongkane ka perthai ka bangi ngim Kiai baro kimlong shu kumbakilong hakitai kisnam hakitai kipor kibalaleno nyenyoi menta kiai baro kila kelalong kum kiai kibatmai para mengait bayet kaneka subjek kanda keren naka benta jongi haka bayadai bat kilong yeng haka bayadai bat kilong sam ko kikon jong kapalang umlingka topet ya kalong yeng ya kalong sam ka jongpi ka bapi pimat haka neka perthai jong ka jinggala lapisiam nem bakata ka jingat jongpi kalong ka baskam kat kumba ka balang kalahikai ka jing em jongpi kalong nem baik ko ki para bangai yo ba haba pio mat ya kan ka jingkala yo ba kata ka jingat jongpi ru kalech sekite ki por jong ka jingkala
Ko kikon jong kabalang haum lingka baro pras patam kilong yeng kilong sam pet yalade pilayem hakane ka jaga ka babon ba kijingai ki baper hakane ka berthai la pilari kendong nem ya ka jingai ka bau trai wai lengba ka balang la kata ka jingai jongpi kalong nem ka bane kalong nem ka baskam kane ka subject ko balang umlingka kamdai tang ba phikwa ya kane henrei phikwa ru ya kaskam don sibun te gibriu ka perthai ki bakwa ne tang ba kim skam phiasiam ne am ye te gibriu haka kwa ne haka klem skam henrei kane kadai ka subject ka bane skam pet ya ka jingai ko ki para bangai bayet haka sinot ka jongi rukum ju kane kadai ka sinot ka banengkong phi kum kilong yeng kilong sam haka sinot topen ya kane ka perthai jong ka jingkela ka perthai ka bakla ngidon utrai ubom jugla ubala ai ya ka jingai hanga badapi ai ka sensyar ka khadar kan kela ai ka emlang ka salang kan kela ai ka jinglong mensem jong kane ka perthai kan kela henrei ka don kam yangi kalong ka jingai ka bangelayo ka bangela ri tengkai nala ka jong ka balang kane keng kan long kabane skam wat hapdeng ka perthai jong ka jingkala ublain kurku na ka benta ka buram ka jonggu amen.